Ngadap da kajing sungu yu blay ka ni ka por ka bang yo banya kren bat pi leng bang ni ka ktien ka ba im ka ba don bor ka jong try. Bang sungu ban kren ni ka ktien namar ka ni ka ktien ka ba yaine ka balong bam jikot. Namar ka mi na ka shintur ka jong blay. Bang ju ong ka ta kum ka nuksa lada nga ngadang im pinang yo sngo ya ka sur ka jonga. Lada nga ngala yap pinam yo sngo shu ka sur ka jonga. Kalong kum ju ublay ubangi syakri uday ublay bo im shabam jikot. Badai ta ka ni ka sur ka ni ka ktien ka bami na kalong bom jikot. Abangi don ye ka ni ka ktien jong ta bom jikot hapo jongi. Kum ta ka ni ka ktien kum ba utaw nong kren ulong bom jikot ka ni ka ktien ro kalong bom jikot. Tadai ta haba pidon ye ka ni ka ktien kum ju pindon ya ka ta ka bom jikot ka jingem ka bom jikot ya pin mar ka ni ka ktien kalong ka ba im ong ka ktien ka jong blay. Ba ka ni ka ktien kalong ru kum ka syarak kalong ru kum ka jingshai ya kita kelenti ke jongi. Tadai ta klem ni ka ktien ubriu umtip syanu unpoi na A1. Klem ni ka ktien umtip ru ya ka ai ka ba unle ha ka ni ka perthai. Umtip ru ya kata ka meaning jong ka jingim lani kumno ba un im ya kata ka rukom im ka ba pediang hon nak mat jong blay. Klem ka ktien umtip nanu wan bat syai unle. Nga songo ba ni ka ktien ka ai jingshai ya baro ya gini gijing kali ngitip na ngiwan ka ay bangi di man le ka ay gijing mut ka bangi don ang niya pertay bat syanong ngin like ngitip bagani ka ktien ka jong blay ka batay babel kaong kani ka ktien ka pan scam kaong baga kendo ka beneng ka laban lek no andre ka ktien ka jong blay ka yene bom chikot tadai tang nya kren ka ktien ka jong blay ha gani ka por ban nganget bagani ka ktien kan long jigar khu ya pi ha gani ka sngi ka mamanta lada fikan mau house nam Arajar Katan Rio haka Pratrik ubanay November. Kilaban kan mau ini kesngi kada kesngi ayo. Kada kesngi haka baga sorkar kalarai ban penduk no ya ki pisarim baro bat ban penmi no da ka pisah ka batmai. Lakot ya kata kum ka demonetization nane ban penduk no ya kita ki pisarim. Deng ta haka tu ka miet. Anda lapas ya kata ka an. Baro layakul marlut. Bat mano ba kam kulmar kini ki breu ki ba penlang ya ka pisa jang ki hayeng. Kam tam gitu ki ba penlang shibun ngi iya ki news ba syate po sya planes lai sya ki jaka grithor ngi kumno ba ya ka pisa kila thang no bon ki jaka ki thang ki pisa namar ba kabu jing ki ban lai ai sya bang ban keliang ya ka pisa namar ba ka bang kan bo jing kli pio an ai kan ne ka pisa dring ta la shubret chani satai la shia thang ka pisa kalong kum chu hang ne po ari jongi ru kidan shibun ki brio ki ba ju pelang ka pisa yeng la yo ya kata ka khubor ba dei ban le thap no sha bang ban pen kala no ya kata ka pisa rim sha ka pisa ka ba thamai ki haban le thap badeng ta ki sailut nagi krum ki kra nagi jaka buri na kendong na kencerat baro ki milut ta ki pisa rim ba haban le thap Syapok bang kenam begini yo bujli no daga pisa ka batmai. Kalapun kelumar ya ke India borok kawai bat shisha kaladai ke history hagari India. Ngai ngu yo blay ba ka sorkar ka klem shimla kang. Ya ka tu ka pisarim. Shibu lada ka sorkar ka ong ba lada pi badon ni ka pisarim. Pimla syu ban tap syabang tel namar ba pi penlang hayeng. Kan du no ka ni ka pisa bat pimla syu ban ya bujli ya ka nganget haka tu ka miet. Kat nungut syuk gibriu. Kin keladuk tang haga shimiet. Namar baki pelang ya kata kepisah haki yeng ke jongki. Cu ai ngu yu blay. Badang yok ban bujli ya kata kepisah lada tap pok bang. Bagani kalong kajing shisha. Haga bakenja mensim ngakwa ban wan ra. Kajing keli haga ni kesngi kalong hang no pi penlang ya ke spa jongpi. Lada ubriu upelang ya ke spa hapok bank. Te lada ka sorkar pekela pisa lada ka penkela da ka basau sya ka bastem sya bejarngam da penkela kumno ru ka tu ka pisa jong utau briu lada ka don habang kalong safe namar ulat hepok bang ta ka tu ka pisa ka dai bi jong tu briu Henry lada ubriu upenlang ya ka ta ka pisa halade ta tela syam jing tading tang kwa ban ong ye pi ka ni ka sngi hang no pi penlang ya ka spa jong pi kaspa kabakan zaman sim. Tadi tahu Jesu orang ini kegentian tapi pulih naga gospel ke jang Matius kalau nang kaba Ndrio ke dekat kaba kat kendai ke ong wat kan show kaspa elade ha kendo ha kaba bam ka knyang bat ka sarang bat syabaki nong tu ki penpai ki to ru
Henry pin kan show ki spa eladi happening. Hagaba kambam ka knyang lemne ka sarang. But sya ka baki nung tu kim pen pay lemne kim tu. Nabaha ka ba long ka spa jong pi hang taru kan long ka donut jong pi. Tading tau Jisu ang pi penlang hai. Ya kata ka spa jong pi baru ai hang ni ya ka advice. Tading hang ni bau Jisu ai daga ni ka hukum. Ai ya kata ka jing start. Uang wat kan show ki spa LD ha khandau ha ka baka bam ka khanyang bat ka sarang bat syabaki nong tu ki penpei ki to ru uji suang wat perlang kita ka spa ka khandau wat perlang ya ka sta ka spa jong pia ka khandau ka kren ya no ka kren hiu breu ka kren ha ka ta ka jing start breu ha ka ta ka jing penlang breu ha ka investment mo ha bu breu invest u tap halade kalong thik kum tu breu u bap penlang ya ka spa ga jong u ha ka khandau lani ha ka ta ka ying ga jong u lani ha ka ta ka syntax ga jong u ba penlang halade ya ka ta ka spa tading tau Jisu ang lada pi penlang ya ka ta ka spa halade ka balong tang ka khandau hang ne u Jisu ang ba ka khnyang ka la ban bam ka sarang ka la ban bam bagi nong to ki penpei bagi turu wei tau nong to ka babal ka ang bau nong to de syaitan telada pi invest ya ga ha ka ba kenja do kamut kata ka ba kenja do hi ka dai ka ba pensuk yau syaitan bantu ban luti ban penjat ban penpat ban penpra bat lada ka long kumta ka ba mut hi kata ka investment ke jong pi kata ka jing penlang ke jong pi kata ka jing trai ke jong pi at the end of the day ha ka sgi ka ba khat do hi phim yoi ai pi long ba u ba leng khut pin long ba u ba dup u ba jinjar u bam dan ai deng tabu Jisu ang wat pelang ya kata ka spa halade ha kata ka khandau ha ba kata ka khnyang ka sarang kalaan bam kinong tu kin penpei ba bakin tu reu Jisu ang pelang ya ka spa jong pi ha beneng ha ba kinong tu kimla ban tu lemne kita ka sarang kamla ban bam ngasung tenat ang ni ba upol u penchai shu halor ka ni ang ba Galatia nang ban reu ka dekat ka ba nyau ka ang wat syabon syukoria pi anam syukorio blay namar yaga aka ru ba ubriu ubet yaga tahi unyo adru na ba uta uba bet hakado jong uhi nagata kado unyo ad yaga ba pot henry uta uba bet how mensim na uta mensim unyo ad yaga jingim ka ba bam jikut tading tau Jisu bang lada pi bet hakado jong pi haka kendo kani hakaba khado pinyo at ya ka bapot kamut lada pi im bit tang ha ka baken jado fi ya ha ka baken jado pi pensugo bha bai tang ya ka ne ka do pi thap ya ka ta ka jingkman ka jingsuk ka jingim ka jong pi ha ka ta ka do ka tien ka jong blai ka kren sha yang ne balada pi im ha ka do fi invest ha ka ta ka do pi ya ha ka ta ka do ha ka ba khat do hi pinyo bai ya ka bapot Deng tang ko abanong yapi wanom im na kabanta ka ni ka perthai wanom im na kabanta ka ni ka do wanom im na kabanta jongno ru namar rapi im kumta kalong bitik kumutu breu ba penlang pisa halade ndala poi ka por ya ka ba ka sarkar jong ka beneng kan demonetize lakut namar ya kata ka spa ka jong pi ka ba pi don hoi ka sarkar india kadang ailat ban yo bujli hinre dala demonetize ubleite ka ba mudhi mlashu ban bujli da ka waipat tading ta ya ka ni ka ba pi penlang ha ka do ka jong pi kan kut no bat kanom long ye sho ba no ru blai un pen kala ya kata ka barim sya ka batmai tading ta la da pi invest ya kata ka met ka jong pi ye ne ka jing im ka barim ka jong pi agi ai jong ka do kan kut no pinum la an pen kala ka ta u blai nom la an pen kala ka ta kat ba pi dang im fi invest ya ka jing im ka jong pi agi ai ka ba kan jam sim pi bet kamut pi tap ya kata ka jingim ke jong pi tap ya ke jingmut ke jong pi tap ya ke ni ka mensim ke jong pi ha kata ka ba kenja mensim lada pi tap kumta ka ketin ke jong blai ka ong ba pinyo at ya ke jingim ke babam jukut kalong tik kum tu briu u ba bet le ne u ba tap u ba penlang yang ta ka spa ka jong ha ka bang te ka dei bi hi tang ke caka penlang ka pisah hi te ka dei bi jong tau briu te kat ba u tap kat ba ubu ita ka pisah ta lada ka kala kumno la ka sarkar ka pen kala kumno ru ka ta ka pisahi ka dei jong tau brio bal kalong kum juru ha ka bakan jaman sim
ระดับพี่ทับกับจิงอิมกับจงพี่หากเอ้ยกับกันจามันเสียมเดียงตากันพี่น้องดูระดับวันกับตะกับปอร์บัน demonetize ประเด็นตาระดับพี่ละเป็นลังยังไงกับจิงอิมกับจงพี่หากเอ้ยกับกันจามันเสียมกับหมดเอ้ยกับตากับกันจามันเสียมกับหมดมาพี่วันชักจิงกันลากับหมดบัดกับจิงอิมกับจงพี่ปอร์บัดดูเบลพี่เอ็มบันชักรีอุตรายพี่เอ็มบันลงกับดาวกับจิงกับคูน้ำตาอุตรายพี่เอ็มน้ำตากับหิมะพี่ชักรีที่ชายอุเบลบัดกตัก investment กับจงพี่กำจุลงเลนเอาขมัดจงเบลเด้งตาบูปอลวงลาพี่ปุเลนักชิตีกับบันนึงกองจงกี้ก็เดินกับน้องกับขัดสันกับขัดสันผู้พรากองนับกุมตาโก็ปราบังเงยไปจงตัวลงพี่กี่ใบยัยเนี่ยสแคมบัดกี่บัมกันเรียนเนาะบัดกี่บัมมันกระหายมันลากสงีหากากำอุตรายหาบพี่ทิปสแคมบักตากับจิง3 minuteจงพี่กำจุลงเลนเอาเฮาตรายเด้งตาลาดาฟิลา invest ยากับจิงกับจงพี่เฮาตรายพี่ทิปส์แคมยากันเนี่ยบางตากจิง3 minuteจงพี่กำจุลงเลนเฮาตรายในระพี่3 minuteหากดอพี่3 minuteนางบรรดากับประเทศkalau long le do lut baro kata ke jing trai ke jong phi ta ding ta la phi shakri utrai le se phi ong ba la ngai im hok la dang ya hok ngan duk ngan kerdu lai lai ba ktin ke jong play ro ong ke ta ba di ben hon ha ki ai ke ke ba phi dan hebru kal nong ba khat lai ke khot basan wan long phi kita kin ke ba ich bai la ne ki ba kwa pisan ki ba ich ya kata ka spa ka pho ba jisu ong ke ne ke wai ong baพิมพ์ละบันชักรีอยู่เบลย์บัดเดียกสปาแต่เด้งตามน้อยกับสปาก็ไม่ได้กับบัสเนียวรีบันเอียดยากับสปาก็ลองกับบัสเนียวแต่เราว่าจะ invest สักกี่เอ้ยจงกันนี่กับประเทศงากว่าบันน้องยาพีแต่พี่กว่าบันเอ็มเบ็ดกับจิงเอ็มกับเป็นสมุบายอยู่เบลย์วัดนุ่มกรอบวัดนุ่มตู้วัดนุ่มเทียมวัดนุ่มประสูบ้าวัดนุ่มงันตีบิลดิ้งนะตู้ปรามาร์จันอุตีบิลดิ้งงางันตีบิลดิ้งแล้วเราตู้บริวตู้ปรามาร์จันอุทิศกาลีงางันเดวันทิศกาลีkita baro kadai ta competition but kadai kata investment ke jong pi kadai hagado but halas kadai bet ke baput tadai ta bu try kwa ya pi ba pinya compete mga kwa banong ya pi tang ne ka wai bu try kwa la da pi kwa ban ya compete shisha compete ya ne ka wai kat nungut gi men sim nga job show try dem pi yo compete but no han rei nga ngai aba pi don ya kata ka men sim ka jong Jesus Christ happy ba kata ka de investment haba PV invest haga kam ge jong blay haba PV invest haga ai haba pi penlang pi bet haga ai ka ba kan jam sim kan mau ba haba kata ka donut jong pi ka don hang ta ka spa jong pi kan don lada ka donut jong pi ka don bat utrai lada ka donut jong pi ka dei haga ba kan jam sim lada ka donut jong pi ka dei bit nam ta ka buram jong blay kata am ka dei ka jaka ka balong safe ya fi kata ke de jaka ka ba pi don ya ka jing shingan ba ka don ka jing im hang ta namar la fila invest how blay ka jing trai ke jong pi ke jing im jo pi ka nom long le nei ding ta bo pol ong ni kan tin ya nga banim ka long ukres ban yap ka long ka jing men toy maru tip ya ka ni namar bola invest ka jing im ka jong u ha u trai ula invest ya ka jing im ka jong u how Jesus Christ kat ba udang im ta dei ta man yap ka long jing men toy believe tip wong ban yap long jing men toy namar u brio hi ha ba u yap em uyo ya kata nong ya ka ege bola trai kalong thik kum breu ha bola retire haga kam sarkar haga sngi ka ba u shong that uyo ya ka pension ba ka pension ka ba he uyo ki GPF fund uyo ki fund ki ba he de ki phaulak uyo asis niyo ba kalong ka jingmen toy ha ba la shong that ba kalong kum ju ingi la dangi la invest ya ka jingim ka jungi ban shakri u blai tadeng ta andang la yo shong that na ka ni ka perthai ban let chau trai ngi yo ya ka pension ka ba he palat ngiyo ka nong ka ba kraw palat bat habangi la invest hang ta kan mau ba habangi ngila ailut ya ka donut ya ka men sim hang ta kata kanom long ka balen ai ngin yo ya ka jing em ka bom jekot haba ka spa jong pi ka don hang ta ka donut jong pi kan don tadeng ta dum ta ka sngi o jepet khatan ki jong ni ka do ngan im gum no ngan ya gum no ngan bam gum no ngan ya di gum no ngan ya klim gum no ngan ni le auria gum no ban enjoy ba ni ka persai kan mau kan tin enjoy ka dei ban en ya ka joy pila mut ban perkat ban pendu no ai ka jing keman tapi pila ban ne ka tahan ring kwa ban ngi pi utrai umman ya pi ba fin en no ai ka joy ka jong fi rei fin dan ya ka ta ka joy ka jong blay ka ta ka jing keman ka jong blay ka belong to the fullest blay wang wan ban ai ka jing em ba pinyo ka hai ru ya ka ban ngai im ban shakri try im ban yaro ka teng ka jong try im ban duai ban pule ka tin ka jong blay ban share ka gospel ban ai ka tin ka jong blay bạn bảo phiền im ban ai ngộ bị play hả cái pi don ai ngộ yêu play hôn na ta cái pi don ai ngộ bị play
ประเด็นต่างเงี้ยอย่างนี้ก็ไว้ระดับพี่หุ่นแบบอย่างเอ้ก็บ่าอุเบลไอพี่อุเบลอุนังกระคุยพี่ฮาลากสงีพี่นุ่มกระดูอย่างบ้ามพี่นุ่มกระดูอย่างดีพี่นุ่มกระดูอย่างเอ้ก็บ่พี่ดอนกำมันก็จิมก็จงพี่นมาอุเบลบังงี้ชักรีอุเดอุเบลบ่ฮักบ่ดูใบไอเนี่ยระดับก็สอดการก็ละเป็นเบียงอย่างนี้น้องเตยจงการบังงี้ชักรีอุเบลก็สอดการก็จงงี้ก็ได้ก็สอดการก็บัมจุกระดูพิษาอุตรายจงงี้อุเดอุตรายอุบัมจุกระดูแต่เด้งตาชักรีอูชักรีอุณโดกระดอนงำองพี่บรอพินยลองพาสตอร์พินลองนยลับลุดพินอีน้อยกำกระจำงำมดบันองกุมตาเห็นไรหักกำกับพี่ดันหอยกตากระเดบันลองคำฮัดเดียนเด็กบันนึงกองพี่บัววิวตรายจีสุพินชักรีหักกำพี่ดันฟิดีน้องอีกายฟิดีบัตรหักกำปุลิตนั่นฟิดันกีดีพาร์ตเมนต์กีบัเพร์ฟิดีตน้องเบลาสงีนะพี่ได้กีบัตรอากิลิงคานะพี่เตรหักโนกบันตาหักโยกีฮัดกจงพี่ตัวไอบางตากจิงเตรกจงพีกันลองฮัดเดียนเรกับบันนึงกองก็ได้พินชักรีตรายหากตากจิงเตรกจงพีตัวพลาเกนเยาวจีสุคริสพี่ดันให้โยเกรนช์พังตรายพี่ดันก็ออฟฟิศเกรนช์พังตรายพี่ดันก็ลิงคาเกรนช์พังตรายไอแบบพี่น้ำทัดเป็นเกรนช์พังในจีสุบัดเงี้ยอุตรายนึงก็คุยพี่บัวนึงกองมีจีสุกับจีเอ็มกับจงพีเงี้ยอุตรายอุนเล่กีกัมบะบางตากจิงเล่กับจงพีกันน้ำลงเล่หน่อยฮิลาโนรูแต่ยังตาบักตีนกับจงเปลยก็วัดนมกันโชว์กับสปาจงพีหากขันโดน้ำมันกับยังกับสารังกันบามกินนองโตกินเป็นไปบัดกินโตยากตาพี่ย่อยกับบปดพี่ย่อยกับบัทลีเรื่องระดับพี่ไปหลับเป็นลังกับสปาจงพีเป็นเองก็ได้ยังตาเก่งแบบพี่ดอนรู้ยากตากับมันซิมจงพียังตาเก่งยังไงทรายก็คุยฟียังไงทรายไอบอร์พี่ตัวไอบักนี่ก็จิงอิมกับจงพีกันนี่ก็สงีกันลองกับจิงอิมกับลักกลาเนาะ change เนาะไอกับ mind กับจงพีมัน switch เนาะนักตากับพี่ invest holidayได้กับพี่ฟิน invest เนาะเอาตรายกับตากับพี่ทับเอาตรายกำจุลองกับมันไหนเบลงก็คุยฟิงกว่าบันด้วยนะครับท่านจงพี่อันนี้ก็ปอร์ทรายกับวันนี้ก็ปอร์บันไอโง่เอเมโกป้าน้ำตาลกี่คนกี่จอมแม่ไอโง่เอเมโกทรายน้ำมันแม่ไออย่างงี้นี่ก็ตีนกับไอจิงสตาร์ทกับไออยากตากับบอร์อย่างงี้ก็ขนาดบัตรายกับตีนก็จอมแม่กำจุบักลากับตีนก็จอมแม่ทรายกำจุลองกับบัตรทลาฮะบ่แม่อ่องอับเลยแม่มุดชิชาไปทรายแม่กว่าไอ้นี่กี่เบรวกี่จอมแม่ก็ทรายฮอยแล้วตะกี้ดอนหากโน่ดีพาร์ตเมนต์อะไรกี่เป็นบัวนั่งกองเชแม่ก็ทรายกับกัมกินเทรกินเทรก็ทรายกับฮอกกินเทรก็ทรายฮอยแล้วก็บ่อีทแม่กินเทรแล้วก็บ่เชฟติ้งแม่กินเทรก็บ่ก็ลองกับกัมกับจอมแม่อับเลยกินบัวนั่งกองแม่ก็ทรายเป็นไงฮะบักอินเวสต์กุมตาบักอิเชฟติ้งแม่กี่อีทแม่กี่ชักรีแม่กี่เอ็มกับจิงเอ็มก็ทรายกับบ่แม่มาเชมสงบฮะแม่ผู้ซัมเมอร์เคก็ทรายบ่แม่เป็ดยากีก็ตาให้ก็ตกลับยังนำตากจิงเอ็มกับจุกีก็ทรายมากี่อินเวสต์แม่ไม่ได้บักอินเวสต์ไม่ได้บักอิเบ็ดฮาลาดีนบักอิเบ็ดแม่ก็ทรายบางทีด้วยยังได้กระคู่ก็ทรายบักอินังเงคารอยบักอินังมันบ้าบักจิงกระคู่ก็จงอับราฮัมกับคริสต์เยซูกันลองบัดดับอิสเลยแต่ก็บักกระคู่แม่กระคู่ยกีแต่ก็บักเป็นร้อยยกีไม่เลยอิสเนยกีบัดทรายมาตั้งชันยากับขมัดจงแม่ก็ทรายฮาลอร์นี่กี่คนกี่จงแม่อับเลยกินยัยตั้งชันยากับบุรัมกับจงแม่ไม่เลยอิสเนยกีก็ทรายก็บักอิเทรอับเลยบัดทรายงั้นไงมันเป็นร้อยแม่ก็ทรายหอยบักจิงกับจงแม่กันลองกับบัดดับยังกับจิมนี่กี่คนกี่จงแม่เว้ยก็ทรายบัดทรายมาสุมาร์กับบรุ่งเฉพาะกับมีชาบาร์กับจงกีก็ทรายหังโนหังนาบักดันบักจิงสเนยกับจงแม่กันทำไมมันลักสเต็ปกับจิมกับจุกีโบน้อยกับจิงสุกกับจงแม่ทรายหากจิมนี่คนเว้ยก็ทรายบักดอนจุกีกันลองกับบักเมนกับดอนจุกีกันลองกับบักสโนดับบัดกับบักสโนหุนหากบารอกับมันมาอายกีกันด้วยกันกระคู่กับจิงก็จิงเขียอัตรายหากมันเสียมาแล้วก็ดอกกับจงกีกันดอกฮุกกลมกับดุมมอกกับบอดจิงเละจิงดุมบารอกันเรียบางบอดจงบมันบารอกันดูบัตรายเมสันชาร์นี่กี่คนกี่จงแม่อย่าลามิกิดูมันเสียมจงแม่หากระติ้งวิจีสุนองพระเอ็มอาเมนบัดอาเมนคุบเลชิบุนอุตรายกันกระคู่ยาฟีแต่ฟิลังดอนกามิกิจิงด้วยฟิลาบันโฟนหากนี่กินนัมบะกับฟีเอกสกรีนกับจงพีบัดพิลาบันวันรู้ชิกันกับจักรหังเนี่ยอปนองทำไมนองเครียมงี้ดอนหังเนี่ยบันยรับยาพีงี้ดอนเนี่ยบันด้วยน้ำตาจงพีบัดเงยพินังยัยสันพินังยัยสุโธอีกกรีนกับจงเบลบัดพิลาบันซามบัดยากตาชักิเวปันเบลงกระคุยฟีคุบเลชิบุนอาเมน